Kublai pi baro Shaki tup kubor ka Don Bosco Media Network. Kimat bakong san minta ka singi kilong. Yo kem henyo mut ki Bangladeshi National Boldam Grey na Southwest Garo Hills District. Thilli ki kamra trekam haskol ba nehu. Dakisin tiyo pernai ulum jingtap ka Balang Catholic omsning. But pinlong cross country race baningkong ke SRC Hanongstan. But to menta nginyapai shiki kubor ki babnya. Da ka jingpet ngor kinong yalam bat kinong shong shnong ka Boldam Grey na Southwest Garo Hills haka step jong ka South Rig Unai Wing haka por Henry Bajimin step layo ban bat hadu henyomut ki Breo na Bangladesh ki balarung tu syakani ka shnong. Na kini ki hinyongut layo ru ban kurup ya ki passport Bangladesh, ki visa Bangla, ki mobile phone bat ki SIM card Bangladesh. Ki kerteng jong kini ki hinyongut ki Breo ka Bangladesh ki bala sya kem hakani ka shnong kilong. U Anggur Hussein Arpos nem karta, u Amir Ali laipusan snem karta, u Chan Mia 100% snem karta, u Bukul Mia laipu arts nem karta, u Mir Jahan saupusan snem bat u Rasil Ali laipusan snem bat kumjuru ibu Biplap Mia laipusan snem. Karta yakini ki Breo la IT Mardor sheki pulit ka Kaila Char Police Station ban le ya ke jing tokit kat kum ki an ki baide bat ka jing rung tu kinong wei Shari India. Kani ka jing yo akem kadi ka jing pet ngor baro arpasau kenta da ki pulit ka Meghalaya bat ki Border Security Force BSF ki bapahara hakal lengkishnang ki badan hakap port India Bangladesh. Lapin rung mukat duma yakini ki hinyongut ha Mahendraganj Police Station bantok kit benya halor ka jingwan rung tu jongki Shari India. Kaseng kinong tre haskul ba nehu Northeastern Hills University Non-Teaching Staff Association nehunsa kelas dang ya ka jingeki da ka bas sange trekam nadu ka South Rig Unai Wing bandawa na ki bor penya bantung bat ban pendap ya ki kam ki bala thali mentala bun benai. Hadu menta ki bor bahakli jogani ka skul ba kimpat patyau satya bantung da kinong tre bathmai hadin bala shong that da bun ngut kinong tre hakini kisnem balala. Ka jingbam thungkam haki shuki bathli kalabu ru ya kinong tre ki bamenta haki jing e ki bakraw. Namar uwe unong tre uhapan pet bat ban tre ya ka jing tre jeng ki sausan ngut. Bat kani kalabu jing e ya kinong hikai bat ikisamla pulie kumju hakani ka skul ba. U President kani hunsa u Dr. W.R. Sindram ulayathu hakilat pathai kubor ya ki jing e ba kinong tre ki ya kendu na kani ki jing thli ki mit tre kam na ka jing le bom salya ki bor ba penyat ban pendap ya ki jaka bathli da kinong tre bathamai. Bun tili ki kam ki thali namar la palat snem om champan long interview bantung nong tre thamai. U Dr. Sindram ulayathu ru baka National Testing Agency kala IBOR ya ka nehu ban penlong ya ki test bat ki interview ban pendap nong tre. Henry ki bor jogani ka skul ba nehu kim patyau AA ban le ya ka badan kam. Hakani ka sngis dang jong ka jinge ki sange trekam baro ki kamra trekam jong ka nehu kila thali kreng kinong yalam ka nehunsa kila ong bakani ka jinge ki kandang yai beteng tat hadu ba o vice chancellor un khat yaki banyakren halor kani ka phang. Mode of protest that you have undertaken. Why we have gone for this protest, actually we have already given a press release. If you see that press release is very clear. But since you have come here, we can say what we have given in the press, that there is a delay in the recruitment process and also promotion of many of the staff. So posts have been advertised right from last year, 3rd November 2023. Prior to that also, we have already given a letter to authority, and we are very thankful that within 1 month they had advertised the post. But what happened in between is the National Testing Agency was supposed to conduct this recruitment process as per the common this UGC CRR. So, but unfortunately, Nehu received a mail letter from the NTA that they are not in a position to conduct. So Nehu immediately was supposed to call for an expression of interest
And they have done that. They have done that in September. Last date was the 30th of September. But after that, we expected that, okay, now you have called expression of interest. We'll get some agency, which is not, since NT has declined, we'll get some agency who will conduct this exam. Because time also is very crucial. One year, we have time for the advertisement. Otherwise, it might lapse. Until unless the ministry gives extension, the advertisement might lapse. So we have been demanding the authority. In fact, on September, if I'm not mistaken, September we had gone on a small agitation, and after having a discussion with the authority, they told us, no, we are going ahead. By almost the end of October, the syllabus will come out, the date of written exam also will come out. We have also given them in writing that we are suspending our agitation for time being, and we expect that by the 30th of October, that is the last working day of the month, a syllabus and date of written exam will come out. Kumba julong man usnam kabalang Catholic hakalengkeri kapertay haka artring unaiwing kalajukan mau buram yakimin siem kibala klat no kabala tip kum ka All Souls Day. Hakan ni kesngi kabalang bat kipat reunget ka umsning parish Mary the Mother of God kalapkan mau buram yakimin siem kibala klat no ha ulum jing tep kabalang ha umsning. Hakan ni kesngi lasdang ya kejingle anyam da kamas bakut kabelapin binta da Reverend Father Tabor Lang Lingdo haringkat kejing senran lang jong Reverend Father Pius Chadap Upadar Milancius Tadu CMF Udikon Heman Topo CMF kipat ba haringkat ki sister na St. Michael Convent na Bethany ki kena na St. Claret Seminary kirang ba balang bat kinongkit kam jong ka CMC kibelapin pu pen pieng yakani kasngi ka bakraw. Kipat reunget na kaleng kajaka kilawan banbu sintiyo hakijing tep yagi ba iet baton bat duwairu na kabenta kamin sim ka jongki kanang makin poisan hadwar uble. I play yagi Father Melansius benontrikan bengi yagi dikon yagi berdar yagi sister baro yagi nong yalam jong kepala hagani ke parish I play yagi longmi gilongpa ikun samla ihabarin baro ibadon lang ha kini kejaka menin ni rakhi ha kabala ya kasni burom jong kriuk kuy baro menda kasni ni rakhi banikan mau ya baro kimen siem di belakang no ha kejing ikai jong kabala idon lai teli ikan hun ha tin pareng om the triumphant church, the suffering church, and the militant church. Triumphant church, kakenhun balang kabala jom, ngiraki menin kesni buram jong kiri kuat baru. Ide gibrio kuat kibahan jengim jumni gila imbahan, na kadang-kadang gila jom, bat gila yo, ia kejing subneng kebapura. Suffering church gigen mau mentakasni gidei keluhur jong iriungit ibelaknan no agring nangton hapedeng kijing sitong ading petkun bagin sya petkun jeladi bagin long ibakun ibasua bagin yorong ha kahima peneng bagin yor yang jingsuk kemampuran but militant church kabala kekeluhur kiriungit ibelang don ha kajingele di mangaban mapi ibadang im ha kani jing im ha kani keslam perthei ngidang don ha jingele ban im ke jing im ke babahan ban im ke jing im ke jing kai juga gospel bahaka wei kesni mengiru indrum sya ke jing job pan poi syapning menda kesni haba ya lumlang ha kani ke jaka habangi pendep ya kani kenyam kerukom lingba kani ke jing nya Eucharis ikan mau ya baro ibn sim ke belakang no idon kam ya kejing duai kejongi hindian agwa punya pusat tepi halor kesandur jong kejing im jongi bahagoi kesni mengibaro ngihaban lekno na gani keslap he ka kita ko helen leno kabalai kan kon iwe
kahikai ban kapit kan mau ini kadon kapor ya ki baro kapor ban kha bat kapor ban yap ka kitab Genesis kelenong ban riu kat khot kebalai ublei uong abau lai yang brin ba mau hiu lak hau abau i ba mati gelas dang mati ke jingim ke ban celan gelas dang kan ya dah leti ke babakla ublei lo om Bagi pamangai, orang kita kita ada terkuat yang kita semua badang yang kita dah benar balade. Mau wanam sahaja jar kan soal kertu arsen kan bam ya kapor. Tidak kerpa bepi, sisen balade perku kita biar ban terkuat. Jadi semua ban lek kena kemudian kam. Ka Striders Runners Club SRC Nongstan klub penlong ya kejing ya ko mari thong halenti kho ru kho ram lingba ka khlau ka batap bat kilom ki them kum ka first cross country race arhajar arpusau bat ha ka sautri unailu naiweng ha ka balawan beneshin benta da kejing shongshit da bongut ki rang bat ki thai e kho wa kani kejing mari thong kala sedang hamau lingkar viewpoint ka jaga jungok kai ka ba itinat bha ha ka thain West Khasi Hills district haka jingjingai ke ba 1 kilometer. Kidan hadu enru pongut ki samla bat ki rangba ki blawan beneshim menta haka ni kamari thong. La paria hak shi pokin hun bat kawai ka kin hun kadon henry ngut ki nong mare. Uba Bright Star Will marbanyang UMLA jong kamaulai ulalong ukongsan haka jingsam biscuit ye ki nong job haka ni kamari thong. Lasin ranru ya uba Bright Star Will da uba dan kupar Kharjana u advisor kakong ai bari shisha lingkoi secretary bat buon ngut kiri rangba. Ya kanam la du na kileng kishin rang lara da ka team A baar da ka team D bat balai da ka team E. Kat ba na kileng kikin thai ki bawan baningkong kidai na ka team H baar na ka team I bat balai da ka team J. Badia ka nam best dress code layo da ka team A na kishin rang bat na kilang kikin thai layo da ka team J. Ya ki biscuit la ai da ka song pizza ringkat ka sirnot sa kan mau. Kit bok kit ruang na kaliang ka chonga. Na kamta ka Striders Runners Club kare di jing stang le si komba kalong mo. Kare jing stang ka barit. Ne ka dondu ketien ka bong small is beautiful. Small is beautiful. But kanu ka basdang na barit kadon ya kalat banang he banang san banang kiyo banya katu ka bawan kum ka umsaw mo kidon ki program ngi teng mo ki wan kum ka umsaw ani ka program ka ba ipu ipieng download ki baro re ka wan tang sisien ha ka jing em mo kam ta jingmut re ngi scam ki program ki ba kum kini leng ba ka Striders Runners Club kanang e penlong na ko ka Porsche ko ipan kanang e pli jingmut nam ta ban kentiyo ka sap ka phong nam ta ki khon samla jong ka ni ka dong ban ka kit bok kit ruang ya pi we de khot jong ka Striders Runners Club ublei nang ker khu pi ublei don rekat bat pi bar kham tam ni por ka bamta na kam ta jong pi we ki athletes mo sin bla mare play day bi ki athletes te nam ta jong pi we ki athletes ngai scam ka ni la ban de ka sen jam ka baning kong ka jong pi ban ngai scam kan num dei pat ka sen jam ka ba khat du mo kani ka sen jam ka baningkong ka ban lam ya pi shakliar jong ulum ma bu eta ka thong ka ban lam ya pi shakliar jong ulum mo manu boong bamla ya ka man siam ka ba shrang ka ba kloy bani khun ka ba kloy bani le mdan manu bala ban khang ka ong ya kata da ka jing so thuru ling ba ka jing ya lenti ka jonga ka ji em ka jonga mo
open category kabaning kong hang ni po West Khasi Hills but kamtam ai ke jing khublei na kamta jong PWP ki khun samla ki barang kham khana bat kum ju ru ki bala kham he ki bala kham san kani ka ri ka singi le se ka banlong ka singi ka bansa jingken mau ban ngada sukmen ha ka ba nagaliang jong ka Striders Runners Club hapo ka jingelam jong iba don kharjana iba ngilai itu ha mai di nang tin po maulai yorong hep haba yuan ban ya kendu yang ban khot na kam ta ka program ngam sim la artatin ban wan bai la puktip lupai ngaru daki bun benai nadu bai lang plan thrai ban pelong ya ka program kum ni lai keren bat nga bai long phi de ban plat bai nga em ngan plat da pila pentip yang ka por ka biang ngan nubu program se ngan wan bai ba kani kum shibenta banjet ya ki thei bat kirang yele kai ba kin sai ban mi khamat ya ka South West Khasi Hills District ha ka jinga kop kharwat kti la ne arm wrestling kamau karwat arm wrestling association mawa ringkat ka office jong ka district sports South West Khasi Hills District kalayo ban pinlong ya ka district arm wrestling championship ahjar apusaw hador bar hall mau karwan Hakani ke janmit u MLA ka mau kerwat constituency uba Renington El Tongkhar ulalong ukongsan. Kisam lakin thei bat shinrang kilawan shimbenta da ke jingkemen hakani ke jingya kop kerwat kiti. La pharyaya ki haki arkin huan kata ki barit blatip kum ki junior bat ki bahe kum ki senior. Kinong job hakani ke jingya kop ki kintop ya ka samla aida hun lingdo haka kerdan women junior sanpo kilo shapo bat karosika lingdo haka kerdan sanpo kilo shajrong. Kalarisha Karkarai haka women youth sanpo kilo shapo bat ka dutiful thongni hinru po kilo shapo bat ka shairi lang Mary Wanyang haka sanpusan kilo kat baya ka nam champions of champions jong usnem ahjar apusaw nakalang kikentay layo da ka shairi lang Mary Wanyang bat nakalang kishenrang pat layo da uwan blipor Wanyang goodness banyo iya kejian kai diksa ngasih tuh lupa pengen saya kenduk tapi heksa sudah dengan apa pun tak kejaket ke Bandung itu isu kejaket heksa juga agak mampir dapat kejaket itu pengambilan heksa juga mulai siwet bagi ini ki somla ki baklan ki boleh lakukan kru pen air di kibat bakal pakai bat saya simpan ke air kejeng air boleh kejonga congratulations yang kini ki somla ki baladai ki international players kejongi kibala raak ni job ki agot kibala yo gold medal bar kunju gine ki we kibala represent ya kam kale present ya kari bale jelakai kalau bang kecil sorong yang ki kadong kathan ni la sorong ado kata kata banyo i lemah ki social media ya kecil kiu jo kale ka arm wrestling association na katao jo kecil don kino ya kai jo ki na kale kadong kathan kale ka association hak bodang form kom hak bai makarsan ai ko leisi bane makarsan bati ba Ederson di kolong kinong elok makamat juga di association hakbor pagi kedua yang ngamda skotko skotau masa tak kecil lakai kan poi jae nampak mo bon ba ki association ki baki la form Andre kim si poi solution kecil lakai Andre ke dokumen banyo i ya ka seriousness jo kini kinong hak ba kilala bat penlongkam ban berkesut ya kini janji lakai kampung padai ya skotko saya kena kata tanjungi dan bunba iki rules iki kompenia ya ke bahaban ya penbet ya ke bahaban hikai kamba maksud kamba ya ki taktik kumno jadi jelakai namar ka way ko ka sports ka way ko ka item jadi jelakai ka dom ki jok ki taktik kumno bagin nang menjelakai oi kene te ka bun kene ka bor aga bagi iya ke penti imat 80% don kambe ka bor sen 20% don kambe ka taktik haka jelakai namar kata what 20% ilang berkam hado kata-kata bagi samla ki soto dengan ai kulai ya ki samla bila khat nga bagi dia benar kam ki hagar ke janmet Kitu mentan kilalong ki kubor ki bawan Japi na ka Don Bosco Media Network